Ko himen ko para yid how try Jesus Christ. Minda kasngi kari jongi karake yagasngi republic. Kasngi kaba kari kalayo yaga jinglai lut pura hamalla kibenda jonga jingim. Ka jinglai lut kalang kawe kaktin kabangis ngautanad. Ki kon samla kis ngautanad, ki kinna kis ngautanad, ki longumi longupa kis ngautanad, balong ki balai luid. Banang banle eka kam la jom. Ban im hala ki jongi ki jak. Ban snguhun hapo jongi endangi ladep kano ka kam. Baro mangi ngis ngautanad ya ka jinglai luid. Omdon bakwa ban shatem rau ha ka jingim jongi. Omdon bakwa bakiwekin senshar yangi. Kalalong kamdame hake jingim jongi. Kamdam kam kerpang lese hake jingim mensiam jongi ngide bandon kanega jinglai luid. Bun ki bruyu ki perkat balong ne ki trang balong ki balai luid kam kerpang hake liang jonga kinjam met. Baru ki beriu ki terang ya kane. Henry ki klet parte baki long ki merau hakamen siam. Bun ki beriu kim sautu baki long ki merau wad haba ki perkat ki long ki balai luit shabar. Bun apdeng jongi ni wad ya ke jinglai luit ha ka do jongi haba kamen siam jongi parte kadang im ha ka jinglong merau habun ki benda jonga jingim jongi. Badlanang is nga bha ya kane ke ketin na ka gospel minda gasngi ka kikai shai kadar ya ka pang ka bau Jesu hikai kalong ka bayade bad ka jingim mensiam jongi. Ka jinglai luit bashisha ka de bandon ha ka mensiam jongi. Lese kalaban long na ka jingting jongi. Na ka jinglong mrau jonga pop. Naka jing dom, naka jim betar, naka jim bishni, naka jim pehuin, naka jing kwa brai kado, naka jim bishni yakiway, naka jing sarong jingim jangi. Bun ki binda jang kane ka jingim, ngi laban yo I ngilong ki bamrao. Ngi baro, ngi habangi paid binia ngi laban yo I, hoit ngalong mrao shisha. Namar ngam junang ban kran bhai kiway. Ngam nam ban pidiang bha ye kiwe, ngam nam ban burom ye kiwe, ngam don ka kor ka burom habangai ade bat ki briu, lese ha ki ingasem, bat ki mi ki pa, bat ki himmen ki para, bat ki bahalor, kunda ter. Bun apdeng jongi, habangi perkam ngilong ki balai luid, ngimde ki balai luid shisha. Lese don ki briu, ki bas ngau, ladangi yo pang ngi shitom ngimlong ki balai luit lese don ki briu ki batiapa ha ke jingtia lese ki don bun ki dao jonga jimpang jing shitom kaba kangla dia ki ban tre ban kata bat ki snow na marga jimpang jing shitom ngimpat long ki balai luit hoit kawe ka benda ngimpat long ki balai luit ngimlaban imshu kumbangi minshua shua bangi pang ilaban tre ilaban kata ilaban late kabba ngi mon henry minda nadu ka por ngi pang ngi shitom ngi sakut lese ha ke jing dia ne ngi sakut ha ka hospital ne ngi sakut ha ke ying jongi ha ka kamera tia jongi but ki sausi namar ki ong ngam laban tre ban kta ngam laban le kadba ngas ngotenat ban le henry pala yakine baro ko himmen ko para ni don kamban poson jilliu hato ni long ke balai luishisha ha ka benda jingim mensiam jongi. Bon sin ngi shait yo I ki briu ki ba lebeni ki wei. Ha po ki inga sem jongi don ki mi ki pa ki lebeni ki kon. Lese ulog ulebeni ya kalok ne kalok ka lebeni ya ulog. Bad kimmen ki para ki lebeni markeliang namar ka dao jongaspa ne namar ka daw bakim sautanat iweya iwey pat. But habang istang banle
kano ka kam sniu ye ki wei ngila banong ngim pat long ke balai luit ngim pat stang ban kat kum ka ketin jomu kumbau Jisu ong lada ka ketin ka sa shong sa happy pilong pinum le shukum ne Jisu la yakren bat ki Jew but ki ong hoy hana ngilong ki kon jongo Abraham Henry Jisu kili lada pilong ki kon jongo Abraham ka ketinu bale kadeben shong sabat pi but kata ka bor jong ka ketinu bale kadeben pelai ludia pi ben ya burom mar keliang ban long ki kon jongo bale bon sin ngimju long ki kon jongo bale ilong ki kon jongo perte hagini gisni wan uway uramba ubapang ubashitong ulawan ban ud hanga pada kadbang adang kalain ka med kapan kadbang adang tre kalau burom yanga mindang alapang ngamla yaishu ngamla treshu ban minda kalastang banong kamindoi yame wat Shikham Mluh kamindoi ayu pisa haying batikon pet no na ying kata kalok kampat long ka balait luit kum kane ka kami kampat long ka balait luit kum kane ka kende kampat long ka balait luit ka tinu bele kam jusa lese kalaban long kristan lese ka ken yalade kristan henre ka jinglong ubele pat don batka bun sin ngi wadi ki brio nagabenda ke jimmen doi shimet ngi ken ki brio nagabenda ke jimmen doi nagabenda ke jingdon kam shimet lese ki brio ki shonka nagabenda ke jingsno bha ka do lese ki brio ki wad lok nagabenda ben yo kaspa ka peu lese don ki brio ki perkat ben shonka shoman nagabinda ke jingsngal bha jong ka perte Henry ke jing tumu jong ka jingya de jongi la da de ka ki inga sem jongi la da de ki jingya de ki men ki para ki kon ki ti ki mi ki pa kum da ter ka de ban mi na kawe ka pang kata ka pang ka long ka jingido bale bad ka jingkongu ya ka tino bale jingkongu ya ubale bad kadu kadwai kapang jongi kadeban long poi shabane baduni ubru bala kren hanga ula kren hanga yakane kendin daka ba jingja ummat minda kibru kim don kam shu yanga minda katenga kam don kam shu yanga banga kili yau kumno kikun badula on kikun ki burom yanga henre ka kemi kam kein kordor shu yanga ko himmen ko para ngala kren yakane namarba ngalayo iya ki umat na kekemat jong utau beriu habau keren kumne la yaishu la treshu bat kekemi ka ang bale mesa haying kamindoi api wat Shikham Mluh pimla ban pinyo bam yangi hatu ni kin ya ki beriu naga benda ka jimmandoi ka do hatongi ide ki buriu nagabinda ke jingdon kampisa. What is the worth of a human person? Is it for money? Is it for pleasure? Hato kalong tang nagabinda kum kene ke jimmandoi ngi wadi ki buriu ngi teye ki inga semjongi ngi duai bale ngi duai hatongi duai nagabinda ban pinbiang ya ke dojongi hatongi mane ya ubele tang ban pinbiang ya ke jingdon kam ke dojongi habakut kata ke jingdon kam imat ngin sange ban mane ya ubele kum gini ki beriu kin sange ban mane ya ubele ru lada kis ngo biang na dong sha dong ha ke dojongi dena kata ka dau Jesu ong buon na preng jong gini ki ju ki longi mrao haba ki ong hana ki idiau Abraham ki burom ya ubele ki mane ya ubele ki don tang uwe upau Jesu ong de shisha namar pilom mrao namar pimnang banyan
New burom iwe pat pim nang ban pediang ya ubale pim nang ban mane shisha ubale kiban mane ya ubale kiba kongo ya kaktin ubale kiba kongo ya ka hukum jong ubale kide ban peni ya ka jingim bashisha jongi ha kabaya burom markeliang lada manga ban mapi ngi sange ban yide ki para bruyu Nengi wadi ki bryutang na kabenda ka jimman doi shimen ne jimman doi jangga do ngimde ki kristan but kini ki ju kila ang habapi ong kumne piken yangi pongka kun pongka hoi bona pdang jangi ngilang kun pongka ngim don uble ba shisha hapo jangi ni ong hana ngilang kristan henre ngim don jisu shisha hapo jangi ngim don kaktin uble ka trekam hapo jangi ka ho ka sod om don shu hapo jangi ka jingis ne om don shu hapo jangi ka jingkoloi ban map iwe pad om don shu hapo jangi nang dangi ong hana ngilang kristan badu jisu ong pimde kristan pelong ki kun pongka Bona pren jangi haki inga sem jangi ngilong ki kon pongka kalam oblengi ang hanang ngilong kristan ngim nang ban buro markelian ngim julam ban sauto ya ka jing sausi jangi ve ngim don gabor ban yadi ki umma jangi ve pin ban ngi temrao pin ban iaki daka jingkran khana jangi daka jinglong jangi daka jimbam kloi ban pidiang iaki ve Haka jimbam kloi jang buram yekiwe. Haka jimbam kloi jangi ban yarap yekiwe. Kun kalong kumno ke jingim jangi. Kumno ngila ban kot yalade kristan. Ko himmen ko para. Gidon kam ban pai shau trai. Ladang ngilong kristan bashisha peni daki kam. Peni daki kam. Om tang gaktiin. Om tang ha ka jingriu belai jangi. Ka jingriu belai jangi. Kade ban pau habar. Habangi koloi ban kudup yaki batalad bor. Habangi koloi ban yarap yaki batalad bor. Habangi kran bha yaki kimi kipa. Lese don haki inga sem jongi ki kun ki leben yaki kimi kipa. Lese don haki inga sem jongi ki kun ki leben ya upa kumba une upa ulawan ban ur. Lese ngis ngap bon ke baro bam don nongrim bat jingi ka jongu jisu. Bangi kongu ya ke baro pa pensyong nongrim ha ka jing pinyai jang ga perte kat kom ga jing pinyai jang ga baneng bangi penjau mat ikiwe ngi pen sausi ikiwe ngi penshitam ikiwe ko himmen ko para kaktinu bale kat kot ka veringi balongi balai loy ladangi longi senran jang utrai ni de balong ba kongu habangi kongu ya kaktin ngin salongi balai loy ngin duai ladangi don hangi kum gane ge jinglong pa leben ye kiwe bam kin kordor ye kiwe neki ngi id ye kiwe tang na binda ge jimman doi shimen tangin sange ya kum gane ge kam gane ge longi kam bam men bam seiso bam yalam yangi shau jisu be id karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangin dup la ban im ya ka tin ba shisha ha ka jingim jangi kenapa ngin satip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan perlong yangi ki balai luid en ya ro ya utrai Jesus Christ